ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. President Joka Voice of the People's Party uba Aden Mila Basyamaj ulakan thoting e yak jingkren jong MLA ka National People's Party na Jowai constituency uba Wayland Mikishilla uba laong ba ki MLA jong ka Voice of the People Party Kim Jukren AA hapo ying darbar thau an ka jilla habakren ha ka jingalang pajba ka balalong hakmat ka Sendai Complex yang musyang ha ka Sautrik ulber aza apusau uba Aden ulaong ba kalong ka basngau samut bakat u MLA uba ki pajba ka so Jowai ki lajit undang kren ni ki kintin ki bawat u khulung ro nget shu ban ong ba kita ki MLA jong ka VPP ki klem kren AA hapo assembly ula benrap ru bagi pajba ki la yo ilut ayu ka VPP ka kren ye ki issue hapo yeng darbar bat ya ka jubab jong ki menteri sarkar ki baju padia bha menshwa menta ki la haban pulekot habarung ki MLA jong ka Voice of the People Party kawai na kimat ki bangi ngilabo kadai ka jing penbet thamai ya ka reservation policy lani ka bha thungkam mdei tang ka Voice of the People Party ka bakulari ya kata Ndrai jan baro ki seng san perthei kila kular hakita ki election pledges ki jongki lani kita ki election manifesto ki jongki hakita ki mat jingkular bamakiru kenwanra ya ka jingla hakbini baka bha thungkam dalada ka election namar baki babun ki seng hangi ki dai tangi seng election ladap election lakut kakam ringi ting yong em nyem dai bangi mi tang banila election ni pet ki ai ki mat jingkular ki bangila kulari upat ba ni shang kum ka party ban yang mentangi job tang sawut nginum wadau nginum wadong yo pat ba nginum ong yo pat ba balai pipin job ingi tang ne ringin pin i yo pat ba ya kata ka jingmut ka scam ka jingi ngin pin i ho pat ba ya kata ka jing trang ka bangidan bat ngin ya ki ya kini ki mat ki bangi dei ban ya ki na kata ka daw ngala ra ya kini ka mat apo assembly u chief minister of tre ban ya kran ya kini ka benta namar balai wong ola na pim ya ha kelek shega yang kashri nrei kum ke nongelam ke basgo thu ya lenti kum no ban trei kam yong ka ni ka ying ka ban ya tai ki program ki policy ki an kam dei kata ka yang kashri la pim tre ngin mi sha surok kum bangila kular yo pat ba ngila ong ti yo pat ba ji dingi la ngimra apo assembly ngin mi sha surok ngin yaki hadu benda penyo ya ka hok jong pat ba ngila mi sha surok ngila penlong ka chingaki ngila shat ngan kam dei ka basok ban shat ngan arspa Arpuai kenta ko ki pat ba be landai bakadan ke jingkot cubot tabas kam nagam dal ki kon samla ki be kendo jinge aga yo kam yo jam bat ka jeki ka jingi leng ba ka jingashan jo pi paro kal yo ngila yo ban kait yo so jong ka jingjop ka sarkar ka hapan pendem ban penbet thamai ya ka ni ka bha thungkam ki hapan thau ya ka expert committee ngila ra shibun ki mat apo assembly osgo pla Wanum dom yo papi ong ba nga kren tomet yo MLA jong pi Hendrai snow samut bakat u MLA u jong pi u biasai naga sorba Jowai undang kren yagi kintin di bawah u khulung ru ngechu Banang bagita ki MLA jong BPP ki kren ye hapo assembly ngam tip dang rumah saka pertisi ayu tip MLA jong pi nang ni na po Jowai Kipat ba kilayo ilot Kipat ba kilayo ilot ayu ka PPP ka keren Kito ki minister ki baju padia bahasan senam mensua mentate ki hapan pulekot haba ki rum ki MLA jong Voice of the People Party Ngim ju keren bi kom ki MLA ngi keren ya ka bangi tep lamar ngi snotho ngim la kom kita ki MLA jong Voice of the People Party ban peleran yau nong kesyan Ia kinong kersyan jong ka Voice of the People Party ko kipat ba day na mar kata kadaw ila ra shibon kimat
ngilai keren ya ke jingkang jaga sorkar menta banti mau ti siap rumlong kata utu emeli nagaru ya tu opo assembly yang tu sini udah emeli udah nagaliang sorkar uang bangiting imyo kain ban khak siap kata ki asam pajiwan ban ki siap jongi kawa komno kata ke sorkar balai kita akin khuslai namar ki ong mlele upat ba andra day for election shu samkia khawai do labiang Ula kelat ya ke kaba usem jinge bro sikata ngaju kali ke cingkeli kat sabangai ngongko ki ba piwat ayu pikwa ayu lai benai sau benai swag election namta piwat ayu pikwa ayu lai sau benai hedin election swag election lai sau benai te igu ba ukwa bai kot bai dawai bai kiat bas balik piknik kaput kapol terhadap election pak wak nong keren assembly pilot kijing kerpat nak keleng gari yang i kinong elam jong ke BPP bangin keren yang kita kimat atau assembly kitu kimat kiba POE bangi keren hakat habo ke ying dormar assembly kimdei kimat bangi tau na ying kini kimat bangi pat ki kerpat yang i bangin keren man laga session habalong assembly. Oh, terhadap election you wahat nong keren. Swag election you wahat by kiat. Kiat by do by. You wahat up I bus banlit piknik. Namar kita kata kalau day kaporing iban kendit penriu. Kini ru kinomi kemat. Ki parti ini kinong election. Ki tip tu upat ba ukwa ayu hukum kini kapor. Balay upat ba unong kumni. Namar ulamat ula syathok. Ula sa syukur day namar ka kadon ke jinga keren na preng pai ba banong ani memio ko magani ka por lanu memio ya tai famio ko menta yalik menta pai wa yo be yalik menta bai ko yo be ya teme lik pan bai piknik yo be teme ipat ba kisko thu day tang hakani ka por bang yo na ka tanaw yalik bani yo ya yo sisan dalade me isu tanga kumut ka kmat ipat ba kila hun namar ki ong dalade election mem isu teme tanga kumut ka kmat ya lik menta ya pan menta Kumta nakasipo siya ka arpo siya ka laipo siya ka salpo snem siya ka sanpo snem ngikilalong ka jala ka bentuktam hagari India ngikilalong ka jaka ka bahiyartam hagari India haging baro baka mas ngosi kalong ngipaw tang hagikam sniw ningkong hakabamsap ningkong hakikam jaklia kam auria diba penkai yaga jingpang AIDS yaga jingpang HIV kini ki bangi kom kendong elam ngem sok kemensim namar ngidon ke jingket klik ya ka tai ke saupo ke sanpo snem kapanuan nam tagi kun kikti ki junga ki jumpi o ki patba namar ka tanangi dei ban kendit benriu lala pi kwa tanglai sauna swag election kumba pi chukwa baro sikata kini ki beriu ki bai kun election ru ki tep ban penbiang ya pi hakum kata kapor namar kiru kilong lupai kinom trele jong lai sauna swag kuni Baikli, ngamentangan adon beha constituency, mesti harus ikut kiab ha kisnong itau. Yo don bapang, yo don bakwa lek piknik, yo don bakwa bakia ngini penbiang baik komentaki por. Nomarkan ni kadai ka por bu ba umi nyang persen kyo. Ngini penbiang hagani ka por bu ba umi nyang persen. Tang ba kam lele tang lai sau penai, uni nyang persen ulat lai mit ngin saya jak biang jelang kumbaja baro sikata. Lai sau penai swag election kaying ka bampli kapli baunuan upat ba kat bamon ukso mo pelai teno ayo pentot yo upat ba meladan election lalai mit yang persit lakut kajing kenuk nang mi kmat ko kipat ba ngiwan kum kaseng ka badan ni ka jingit kli ban pensyaya pi kipat ba ban ya thuru bakani ka seng kami namar kum no ban sandut mai ya kala syai kala shisni kombai Dr. Ricky Menela penpau kajing mi joga voice of the people party kamdai kajing jareng khat Mrai ka ka sandur ka joblay namar hangi ka politics kam ka kam thot ka kam sugar ka kam pinbit paiba ka kam yalam baglayo paiba ka kam ga bakentang ka sandur ka boblay ulabu bakandon ka sensyar ka khalar apne ukun benriu iko aban pen em ya katakan nongrem blay aga politics ka jungi iko aban pen klan ya katakan nongrem blay aga politics ka jungi sya yang abangan sot shit khot
naga Bible wat lada dan na preng jofi ki bamlong kristan bre kani kadai ka ba uplay uba mga mapingi syakri naman ngingilong ka chat priu ka ba money play ka chat priu ka ba tip play umdan na preng ka chat priu ka chingi ukenriam upnaru boy war umaramu lengam uban nget bangi sumi hi silong hi klam pro play baru nginget bangi de ki jingkau ke bakodon ki jong play ladang itarat kano oh ngitip ban buram yo play ngidan hapok ka donut ya ka jingting play. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.